Nakajing keno katana tourism ke sarkar jilla hakalai poi tari ulaber arjar arpun rio bagi jingmi ki kubor ki bagado bagi jingtmu bansnai katach omyam resort and spa kan bu jingma ya kapung omyam bad dolanong lom pong deng kide ki be lamba kla bad ki bamdon nong rem ke Green Tech Foundation kala bu jingkli kala ya katana tourism bakan jubab shai manu ki be lamba kla bad kadai ban kado shai hakakurwo hakashitari uyayong arjar arpun rio ke Green Tech Foundation lingba uba H ban seudor nong lang chairman kalaong bagi kam thok ki sedang na sekretariat bat ka jingkeli kalong ya ka tanat tourism balai kam not jubab ya ka RTI balapan da ka foundation shu ka foundation kalaong bo officer ba soy ya ka kerwo na ka tanat ude ubam pat ler bat ude ban I ya ka kam namar not ka shai mano ba lam bakla balada dei ban not ban ong ba dei ka foundation ru dei ban da ka shai namar ka foundation kam salya ban ya tai namar ka tip ha Ucerban ke Green Tech Foundation ulaong ru ba kajing kam banam shna ya kajing shna halom pong deng kalong kabalingo namar kajing kli kami ba iman hato kin shna hasun lai ka to statement ka ba la issue na state government through tourism department menin kasni halor kane kajing yakhi ban yada yu te ulum pong deng ang te po pong miam na kaleng jong foundation berpai ba hi ningkong ni kwa ban bu shwaya kajing kli mano kita ki ba mislead Mano kita ki ba misinform ya kani kajing yakhi hangte popong miam. Ni nakaliang jong Green Tech Foundation ngim syamlayo kano kajing tho balda piong kidon kita ki ba yalam bakla ki ba pensutu bakla ai ni da kajing tho baka Green Tech Foundation kajubab bakla yalam bakla ipat ba nilong ki bakloi ban pediang ban UI kata kajing tho are ni ngila da pha kajing tho competition shau environment minister ubade chief minister jungi ngila da pha kajing tho Sya director jong tourism ngila ya kendu markmat ya tourism minister ngila pha jing tho cha forest department but sya ki wei concern authorities what shadu sya union government ngila da pha jing tho menta pi penmi da statement ke ba pi ong ba yalam bakla mano kita ki belam bakla ngi kwa ban bu ke jingkeli ka baning kok kedau syai ba mano kita ki belam bakla kabar ngila ya kendu hakini kisni bar balada upai ba usaki unong susnong usaki nilai kendu markmat ya tourism minister daladehi uong yangi ba umdon jingtip ba wat ya ulum pongdeng island hangte hapo kong umyam lahan over lakan thuplang hakne ka project mano ba yalam makla habakunta te kaba kenang bu upai ba unom sutu bakla bat unom ya sya ban yalam bakla Nidon ya ka RTI ka bala file na kaliang jong ka foundation siya ka Meghalaya State Pollution Control Board. Kane kadai ka CTE ka bala issue ya kitay ki third party ban pentrei ya katay ka project. Ka CTE kala kadaw syay bayo ulumpong deng ubalay ko unru akas lahan overlang siya kani ka third party kata ka private limited umyang private limited. Ka jingkeli ka bami mentah udak jingkeli ubahe ba piong hana ngayu ik statement ibala penmi khantam na kaliang ka tourism department hana bakin nomdon kita ki permanent construction ha uteyu island ka jingkeli ka baningkong kalong phinyap peniang paya phinyap thau 5-star hotel phinyap tei kita ki luxury villa ki restoran ki cafe hasun halar phinyap tai sei kita lada pimtei lada pimdon gajing yati gajing yatrai gajing ya sedang ya kano hangtei hapo u island ki pai ba no snong ni sukwa banong tangkum ni yang halor jong ki kot kisla ngakwa banong ni kong ya ka tourism department balai ya ka RTI jong ni pikentai penjubab hadu menta ni pan RTI ya pi hadu arsen pikentai jeng ni penjubab tedot pimai ka por kalakut kidon ki wi department ru ki bakin par price dum ta Bat kidon ki RTI ki mangilayo. Ka jubab ka basyay kalong ba hapo jong ulum pong deng mentah. Kin pentrei bat kin tei ya kita ki luxury villa, ya ki restoran, ya ki cafe, bat ya kita ki facilities ki bahe hangtai. Tengi ni syua banong takum ni. Manakaliang jong Green Tech Foundation hi ni penramjur ya kan statement ka ba penmi ka ba thok ka ba syukor na kaliang jong ka state government ling ba ka tourism department kini ki officer ki ba penmi ya kan statement men kim patlong fit ban syong ban penyai ya ka tourism department
Her syuki mardor, pimpat longfit ban syong tay ban bat ya kene ka syuki. Lada piong menin banak leng jong Green Tech Foundation kayalam bakla ngilong ki bakloi bat ni sungu thok. Namar baka jing thok ni la pha pi. Balai menta pimut ban keno no. Nyimdai ban syalam bakla namar ngi don ikot kisla ko mo pi. Ka RTI ka don hakti jongi. Hang ni la mention da ka basyai. Nginang ya buri syuk saya kai. Kajing syukor, kajing lamlar kami ningkong na sekretariat. Kami nang noro. Upay ba ula syai, upay ba ula soto, baya katay kadawlan ng pung hangtay po pung umyam, udawlan ng lumpong deng. Kila ay siya ka IHCL. Kabaan, ka IHCL kaday tangkanong yasay niya ka MOU. Kapan implement ya kani ka project ya kijingtay hangtay kadai ka umyam private limited. Bag ngitip kadai ka chong no kata. Nagaling jong Green Tech Foundation ni syukwa pan ong tatum ni. MTM. Live unru akas inru posnam Xi Jinping one generation kalale. Ngim don kam man ekran sipun ki. Upay ba ula syai la da pikwa pan ekran ya ki an mariang pikwa pan ekran ni ki an ngilong ki bakloi. Ngiru ini ki batip an. Ngim de ki khanaret khana surap nang tu ki bang ni syushim ki isu ban warra ban sei kene isu jong kari bat kijai ban riu klam da tip ya ta nong ren ngai su kwa ban ong tang gawai ni de ka kanhun ka batrai ka Green Tech Foundation ka de ka kanhun ka batrai ya kamare balai ni mi manta hajing sha ni la dei ban sangap shwa ni tai shwa ndri ni mi namar ba lada kan ka statement ka ba penmi na kaliang ka state government kan yalam bakla yu pai ba kata kalong ka ka bangin nam la pan pedia ngakan tujur ya gino jong snong bapet kin penmi da kano jing thok kin penmi da kano statement wat nong sangap yaki namar ka Green Tech Foundation hi ha baka shim ya kani issue ni file ning kong yaki RTI tra kandai teli RTI ki bangi ni file ngani thu yapi kumangla mention na dun kong saka megla state pollution control board ni file ka RTI saka tourism ni file arsen hadu mantap hem respond hem ai ngi ke jawab ka forest ni la file ka RTI sigi district administration jong ka west o jong ka east ka hill ba jong ka ribhoiru ni la file ka ni RTI saka ay nginang yakran saka ay pindang buri bat saka ay pindang ong bangi ki mislead ki misinform ki ay te kita ni kwa ban tetip ki ay kita ki ban mislead ya ka te jingi ki ang te popom ya kum kinong sosnong dalilay ngimday syu ki banang bian abang ni him ya kanong nong ikran ya kanong kadon ka jingti benia ka bajanay ba tengi ban penkut sistem kanong epi jia kan bajia long kat balong menin ngilawan solve bat nang ne syakmat ngilong gi balakre ban yakon baya ulum pongdang wat kta te wat kta wat pen klamding wat di kendau wat wanra ki noise pollution wat wanra ki machinery sangtai bat long kat balong dia kat baja lada kan ye jing yakon kan tang shi banai arbnai shi snam arsnam ro ngilong ki balakro Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya